Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin ka jing o jing nam jong kipat ba kathan. Ya ka jing duna hapo ka nong daju health sub center ki artli ki kinhon seng bahalang na kathan Mountain Road ki bakin thop ya ka Meghalaya Youth Federation but ka Western Youth Federation ka khat South Trik Luber arajar arpusau ki lalit ban kendo ya ka District Medical and Health Officer jong ka West Khasi Hills kabalong katanat ka badai pej pakan shimkhia halor ki jing duna ki badan hapo ka teka sub center. Shisho ketika sengi ketika artli ki seng kila yo ru ban IT ya ka dorkhas ban penpau halor ketika jaka ai jing sumar katkum ka jing tho nakaliang ketika arseng gila penpau bakatanat kabadai ban pej kadai ban shimkhia ban penbiang ye ki jing don kam bat kibakin thop kum ka pan khana bat ka building ka bala jat rathai minta nang ta shisho la penpau ru ba ha ketika sub center amshimla dan wat tangka jaka sa ru kabaki breu kila ban sa kumta na kanyang uba pensyai karbani ubadong Presiden jong Meghalaya Youth Federation but uban ker lang nongse Presiden ke Western Youth Federation kila penpau kajing sukya but kintu ya katanat ke badai pej bahkan shimkhia khnang bagi nong tray kin lat ni kijing akajo kapor khnang bahkan airu kajing syakri ke bapaka syakipat ba jong kate kathai ta ka khasau tarik march arjap sau nakliya jungi ka MOF Mountain buat ka WF Mountain Circle layo punya kendu ya ka DMSO West Khasi District halor ke jing nam pajba ka thang hak baya dai bat ka sub center nong raju bat hak jing juri dungi di arsang milap sebun ke jing tuna hak te sub center ka don bat kapan khana lai amdon te jing syak kata kanat badai pej kathia kapan khana kadai bandon bat kadai bandiang bat ka building ru kabala jot thai nalor kata ka sa ru kamdon aga jing sya kani ka sub center kala ai jing sakri nam ta kathia yang pajba umba khalai television re umdon bapej hadu mentah và keren semangat Presiden ka MYF Mountain Circle ni lang ni ya jurit lang ilap sya ke jot jumpai jong ka building bat ka badai lut ke tu bong ba kum ong i Presiden jong ka MYF te alor kitu ki nong rem ni wana ne bat i DHMO te nakleng jong iro ila ka jing dawa ka jongi ila black state bat ni ai ka jing iro i ba ila shimkhia ka ne ta ni ba la kila la don baki ba lej ben repair ya ko building ni so tanat siya ya ni so ila ni bitak ba kas shot score mo ni ba ngi dawa sa tahu pa wala ka ni arseng ni ong hange ba nim sok thai re nim selek ban budin biang nim pet ba lese ba kita jing repair kampat pen ihun ini bersih ini habiat yang sakmat ini ba ini don kampat ong lane ban le